Kawai na kiraj kabala rimba kabadon haribo distrik kata karaj marngar kabadang hap apo ke jingpet jingkmi jong usim jong ke hima melim kani ke dorbar usim karaj marngar menta kesengi da ke jing songkhya halor ke jinglong jingman hal ke jing penkre ya kilat kilenti ban yada ya ke jela barok kawai ban laj na ke jingpang covid-19 kabang juti pajba ke jingpang coronavirus. Kani ke dorbar usim raj marngar kalano senyang arpo hajar tengka syaka chief minister relief fund lengba i deputy commissioner ke ribo distrik ikong RM kurpa. Hakani kasngi lalet banbu ya uni senyang da ke jingyalam jong uba Manish Majong ubadi chairman jong ke dorbar raj marngar uba Michael Binong ubadi secretary jong ke dorbar raj marngar uba Stefan Seliang ubadi uwei na kipator ke raj marngar nangta uba Primus Lingdo ubadi presiden jong ke Marngar Eco Tourism and Cultural Development Society rengkat ru bat uba Thone Raja ubadi uptrai uba peniaj bat penbit penbiang ya ke Marngar Lake Resort. Ha keju kepor ubolong ru presiden barim ke Marngar Eco Tourism and Cultural Development Society. Kini kino ilam kene karaj marngar kila panpa ba watla ki khun ki hajar jong karaj marngar kidei ki ba im sngi da ka kamrep kamriang bat ki baduk ki bacenjar henre kila ile shitom banlum ya kene ka pisa banlej nos nyang syaka chief minister relief fund da ka jing trang bat ka jing kremen balang ba ka jing nos nyang barit jong ki kum ki dong rep kan long ka jingirap na ka banta ka jingbit jong biang jong ka cela Meghalaya barok kawai khamtam bandang la shushu ban penbiang ya ki jing don kam ban yada ya ki jing pang coronavirus. Iwan ban kendu i Madam Wadon Burom i Deputy Commissioner jongka Riboy District Kajungi ni adon lang hang ni na kaliang ka Marngar Eco Tourism and Cultural Society Medcos i Presiden ba Primus Lingdo i donru member i Thone Raja ni donru na kaliang jongka dorbar Raj Marngar Kajungi ba Michael Binong tumurai secretary ni donru pator rai Eka jingwan jungi mentakasi kalong ba niwan ban no seniang kendian hakabede bat kani ka jingpang kumba kia tip barok setelup ka perthai ba kia kon nam tangane jingpang covid khat kendai niwan ban no seniang on chief minister relief fund arpo hajar tengka ka jingong jungi kalang hangne por ba kadi ka jingno seniang ka bangila tre stem amar karai kajungi kinong songsnong hangtu baro kidei kinong rep bat kibadu dewat la kataru ngisim ba kabakongsan ni kadei ka jingko jingkhya kapisa tengkan sawan hadin tingi perkhat ya kata tingiwan banno senyang arpo hajar tengka na kabanta banle ya kabadun kam banpha hata chief minister relief fund ti kadon ru kendiat ban penpau ba kani ke jingpang kabayat na kapor sa kapor kumni ni kwa ba kan kutno sisindan ya kane ka jingpang kamtamang ne po riboy kumjuro agari bat ka state ka jungi kenang ba uduk usuk kamtam kinongret kiba jurep man kasngi kiba belas ngi kinyo ban belano kinyo ban sedang no la ka jong ka kam ba kinyo ban kendoi jakpo na mta ka jingdon kam ka bamantasni akaju kapor na kaliang ka Marngar Lake tourism ru namar ba kadon ka lockdown ka bakum kani kim dan ki turis ki bawan ti ki khna lani kirang ba ki ba don hakatu ki bala employed hang turu kalong ka ba ban penbiang yaki ti lada nyem siuru kimyo ban bam ti lada la pli ya kani ka lockdown ka bamut ba ki turis ru kin sedang wan no om dei tang hang ne apo Marngar Lake kajungi andre kiwe ki Jakaru kinyo banda yai no kumbaju yai na kapor sa kapor